Arsa TV Batu film production labu ban stamban ring duri au honeymoon ha Silong ka drama ka baju jaha ka jingin basisha Jong unong ka indore maraja Rakuan si ha ka poba udam don ha Mekhalaya la pelong ya ka da USP Nembro ka plim ka lai yo iya ka jing menjur ka bapura na ka jong uraja Kibalano sing shit hem Haba men pentit na ya ka jing long tik na ka basisha Ka baki island ya ka jing bilong drama Ka jing ta ka stam shipping na ka indore bad ka shilong Ka plim ka pnu ban tin shai Halo ka jing sha ban dem Ka basto si ha dien jong ka case ka ba he ban pini ya ka tur ka ba de jong na Mekhalaya ling ba ka jing long basto tan ka thang ka pon la la bu La ban diu hang ne ba ta Mekhalaya ka don ha po ki jing king thoki ba crow Hati ka ping ya priu don ba pa ki pulet jong ka Mekhalaya ki la wan ka ya ka jing shai sha ka te ka mo ko tu ma ka tu ki la bu ya unok sha te no sha te en jong ki ba